leng inam yok syuk sen mengiladu kana man kum juk ka ayom ka kela kana ne haju jing it we belakut kana man pasyuk ngakwa Pantip ya ki jing shisha tamba jing talk sudah people again julan a jonga kan pantip ya ki jing shisha people jing bahasa dan dead people ya la jing bakla masel tu pikir kaktin tang na lo pan hu yang a people again lagi kantin lam ler kantin talk sudah mentang la la pan yi lang ba jing bakla jonga people people i pisaki tang video daw nan dead jonga pia do pia kudu ya bat kti andang kelipat pitok pi ai daw ngam hun men sim ba people a jing du ngam la ban berkat la jing it chanong shun baros kata people ri shisha Aduk kini kisih yang berjaya jeng leng ah kumnongan im kumnongan yang ajeng klub kamen sim shanon kesait na jeng dum ulap ba la nongan like sa shisin na jeng pang mesim akwa pengan shan jeng ik kini jeng Tynjuh tu ya jisngeu ki wei tadan dagi mat hina la de jikit ba sur ka shukal lat pe na mar bursil rampong ka shupen thame kumba phile yang a phiru ha ko ka sni pi so ram ha ki jing ba be and ya pi on e phisa su thu pisakan maulut ki jing ba klala de ga no kum no phikla perkat jing it kam shoma ka spa na rampong perthenga jaumat halan ka jing shnya jonga phikloi ban jam ki khat shaway do nu ma sim close dam jing it kita barok ki dei kana ha kot ha perthei pat kita barok ki bang is geu ik kalalong kinong pajot kentin sen ego pli syam pap syam la not ngamar we kaladu nama ki briu ta berbiang la de hang ha perthei ya ki we dale le kim du su thu nganom pai shu shadin mab yang ajing shanya kaladu nganom im shu ajing artatin jing it ha jing im ka de jing Tynjuh